Kakun New Trap National Awakening Movement kaknam, kalapan sengaw siya ka expert committee kabapit banyak ban kelai ka state reservation policy, bakam yahap batang sunang ketien khasi negaro kinyo bha tungkam. Habakran sikilat patai kubor, hadin ke jingwan IT ke jing ai jimud siya ka expert committee, ubat Thomas Pasa working president kaknam ulaong. Bahaki district day ban pentrekam prapo persen ka bha tungkam, kat bakila ban poi siya khmat, kata yaki garo harilom garo, bat yaki khasi jantia harilom khasi jantia. Kumbang ila ai yaki nyotli ki jingtho ki jongi lene kita ki jingai jimut ki jongi saka expert committee menta ka siru ngiban ya kita ki johi ka benungkong ngi ngila terpat lene ngila jimut ya ka expert committee bahkan delete no ya ka tu ka kentin autonomous state naka preamble jong ka khnai spat ni puar namar bangim dei autonomous state ngila di full fledged state kata ka benungkong kabar pada hakabadai bagi percentage jong reservation ni ai lai tili jingai jimut saka expert committee ka benungkong yang ini pej kat kum ka population kum bakalong mentahi kat kum ka census jong arjat khatwai ukhasi jantia ulatam lupa ya upar lok garo jongi da kesanlak ni prajar khandai spa khat prangut tingsyusim ya ka projected differences of population lada kawan connect census kembali arjar pui ada banyak census kelemiat kan salongsyan tingi simba lada wan biang census kumno khasi jantia untam da ka khandai lang sab khanda hajar news pasan punriu ya walok garu takdau nak leng jongi ngai jengmut ba kihaban perkhat dia kaneka predicted increase of population haba lada ki sim kat kum population tu tak apa nengkong ya jengmut kabar pada lada soge bele kumtang ong yang in lebi 5% khasi jantia garu kan ya don ka jinga competitiveness kandiat apa yang gilai jai benreu arjai benreu nang tak pada lese kan wan raru ya ka jing mentoi ha ka jingkiu ha ka puli putih ha ka state hi borok kawai ti kabalai padang ya jim lada kamlong kini ki artli padang yong banum ban bentan ya ki perlok garu sete namar yo ngisim daga percentage yo duna palan jong ngisim ya ka islam 100% aino ukasi jentia lai 4% aino yo garu kini ki lightly ki jingmut bangi ai hak badai bat ka jing phia ya kita ki percentage nak mentaka bhakam lembaka SRP 1972 ka bentaka par balai pada ajimut ngiong ba dalai ru nang nei syahmat ngimdei ban sya ya ka carry forward hakipor kila dep ngilayu I baka don palat ka tu jing carry forward lami ki notification ka personal department haun hakin nyau pusaw ki nyau ter mendai tang sisin la carry forward arsin la carry forward license ti ka tu ka tano ya ka administrative efficiency jong ka department but kalau nggak pemihap jangan ada cakap mangi ajimut ban num don syu ban extend ya gini ki reservation jong nuru bat la don ki ba mlawan pendap ya ka kota ka jong ki ai kan le no syakiwi pada ki judgment riu trai muluk ka basa pada ngila ajimut ba ka reservation ka jongi kadai bandai bet nak benta jong khasi ujan tiau garo onum dei ban nak benta jong kiwi pada la sunang keren khasin ai no iki temlong ra la sunang keren garu ai no iki temlong ra yo kadon ka jing penun kam bakala ya kene ka bha thungkam apa ka sit ka jongi kebasan pada ngila adep ai jingmut ba hakabe dei bat kini ki bhakam haka district level kumbala tho haka SRP khak nai spanyu par kabarem kong kumno ba prabu haka jaka ban ai saupu haka district level ngin abi prabu persen ma yo khasi jon jau garo pena kaleng ga jongi yong ba prabu persen yo khasi jantia hapo khasi jantia prabu persen yo garu hapo garu hills ikwa bakan syai kedar gumta nomor ba ngim kwa ban long lemba kanika employment opportunity kandon kajing ya buhai sunang kandon kajing ya kunturput te yo lese kawan pada kanam sniu haki por ki barwan kajing ya tengko jek men yo kawan ban lan kita baro ngiyong ba haki district level post kibala hagaru hills abi prabu persen yo garu bat ya ki district level post ki balaj khasi jentia ai ba yo khasi jentia baro prabu persen te kabak haddo pada gima ajimut ya ka reservation policy ya ka expert committee ngiong ba kane ka reservation policy kadai ru bantrai kam haki semi government ki corporate
ki private organized sector khanang ba kalat yo kam kan kham bun dam ta ki samla ki jongi marngi so thu ba tang ha ka state government le si kan nu tlie ki pus ki di ki kam sarkar la ban lait ka bajin jar ba tilada kini ka policy ba ka pentrekam ka penbor ka penlong mandated ya ki private ya kini ki organized sector ba ki dei ban board ya kini organization policy le si ki ba bon bai kon samla ki jongi kin sayo kam tikini gidi ki ba ai chumut nak leng ka jongi ka expert Betul on tu macam kena ki ong bala na fi ya kata ka population kala ban yalam sawai tu kai pian menang pi na kaleng ka jongi na kata ka daw dumar ladang yong air ka population sadon ba ong da komni da kum tai la ka jong ka jingmun na kata ka daw yong to la fi so kum ta ya nyo da ka ai profu persen ni ko lai ngon kala biang ngam tai mun don chu ban ya so si yang ta ai tu ki ba kham tibit kin yo e ta kam katar ko don hi lalam la sa katang yung to ay no 10% yung kasi like 10% yung garo udang duna tang 10% pat dunatan te kani ka jing kastan ga jongi kum kaseng ya ka bakiwi pa de kistan ngim la interfere pa de kata Bam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi panai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya